Kasur kabangilayo balik lumjing tip na kapor siya kapor kasur jong upay ba jong kinugi constituency. Menta na kaliang kajongi ngilayo balik hiar yu kejat. Hakaway na kasinong kabadan husen temlum ubalayeng na duwa umsong hadu clear jong hakasinong mau pran. Kani kasinong kabalatip kerteng kum kanong kway. Kabadang hap hakaling kerdem like rock constituency. Kani kasinong menta dang syupentre ya kasurok bat kabala pom ru yau niu lum. Kumta kat kum kejinglap kejongi sa kumbashi kilometer tam kabadang sa bandang yai pentre ya kini kesurong. Mentai hap bandang ya kijat ban hiar sya kini sharing lum ban poi sya ketika senong bat kan simpor ru kumbashi kenta tam Kasur kabami na kita gibriu kubasyong hakini kesentem lum hakabaye de bat kijingjit nung mikmat kejongki hakani ke election MDC. Kilapan paru ialah kejong kejing sengau don mon banjit ikinung mikmat hakani ke samoy jit nung mikmat kapan salong no shen haka arpuai teriku rempang. Ali mentangnya ngap bat pej ya karai ke jongki bat ngin i ruah ke jing start bat ke jing sempang ke jongki ka kadon giding apa tiu kiranang mansngu batsutu wan ke riong bat kum ta kiwi pat ki perti bun ki babam tram tidak uang no kamud ba ya kata ke perti ke bagi judon ki ino upat ba kumha ka imlang ka salang man kentiu ya ka imlang ka salang ka roy ka par Kumaju lang no. Manchester kasi na maganda kita kajing kwapi ban kamay nang pat. Tangar teli MPP ban BPP. Kumaka jang nama. Pet yubriu ba balak ban tray. Ke man suha dang katin. Ban lek ban yasai hadis di konsil. Ban tau ya ki an kanun ki balak bin dai ngi kan krik pat. cek ne ke pementar dengan sengu menong ben nyepar ben aja tuh kalau jekai enggak ngedes lah ada nakal nga thao nomor ba kino selok rekendon kinong wan khot wan wer kemidan deh man kali jongar enggak kan pas ngurus sini akhirnya ya ngirim ke peskan man ong ban sini hau kaliang pra ngampar sini apa ong sini kaliang ka GPRM man ong sini ka NPPRM man ong ban sini ka TRM nakal jongar empat sengus kem kan Man, oh nakaling jongar ngakwa mungkin dapat kijat nomi kemat ki bana kaleng jong pipi kwa. nakaling jongar bendan ngam sosialnya ya gitu ki parti kuwi em ngala ban tham na hau montah Utama. montah Boleh. Kumbang ya i nakalyang jongi kum kinong sensasional hak bedai bakane ke election MDC ya i bakalong ka bakamper nomor belai ba hagi por ke bakam suwa ke election MDC ke ka pejak selam mentar ya i ba kene ke election MDC ke kam sukset Te pila ban patai nak ikadaw baka kam syong shit. ke kam sukset nomor baga wei bakine kinang yalam ne giseng befer kam tam kum kene ke parti pra kala banwan pensai pensutho sikipai ba kam tamu presiden jang kane kasang uba adan wat haden ne sinong jongi sebe jangai ba na sor ro udang wan her dalade mat pensai sikipai ba mat kumjo ro kibai ki nong yalam kila ya la smal la sting ba menta kane ka election MDC te kino senang ikwa baki no ba job hina kane ka hagane ka election MDC kemudian kong a kidai ban baik na kebenta jang ka phagamet kino senang ka senang ka thau bat koroi ka par bat kumjo ro ha ka dai bat ka senchar khadar bukan ya bat ti om bansu yala silang khmat lane suya sa silang tang situ ki bakarsan rai baki dai ban sim sisa aku mau tahu long kepa uban ubadan ke bor sung tho ban kit bat ban tenrong ya ka jinga jaki pai ba langsung senang Emen nakani ka MP te ka day ka voice of the people.
Ya mentati ngam nang ong pi. Menuban job, menuban rem, kata teka syong ha kabor ki pajba. Teka parti ka ban ya kun teka dehi ka jong ka NPP bat dupra hi. Hadien pat ka UDP pat ka klem no teka job teka ba. Ya kata te ngikwa hi ken ya kinong mi khamat ki ban pen kela. Ya ka ri bat ka jaj ban ri hi. Tim mau ngan je mi pertai ngaran tim ka kumna jambe nya haya nya nita tim kumna ka perti ka telat ka klan nah men sem ta sama so jong jok pra haka jeng so wat haka jeng yo i jeng akolong ba mi kwa benjit ya kita kinong mi khmat ki ba pet ya ka khia ka shon habidai bat ka imlang salang ni ben tenrong lem ya ka jeng jong ki nong snong bat kum ju ro habidai bat ka khendau ka siap panyada naka jeng wan kerthep jong ki mendari po jong ne ka ri it ka jong ki bat katai ka dai ka jeng nut ka jong yo i jong hi kalong ba nadu balami ka ne ka sang voice of the people party la ne ka sang pra ngayo i ba kladon sisa ka jeng kelah bat laru ban ong ba hakane ka kanti ba mentalong ba haki por ki ba khaman suwa mo ba ka sing yakun MDC kalong ba kham paja dai nadu bala mi kane ka sang mathamai ngayo i ba kala kham khluj ka jing yala apa habi dai bat kane ka jing habi dai bat nusne mo ba em bak kata kajing kemen nih bak yok bak hero kajing mentoy nak kalian winung sunong merjip ya po yo jahat uwe sube uni usang pran mereka po ka senong la po be had senong lewi pat hab hi are nak ini ke mau hab iya ini ke mau ya kerdem mi ada po senong tak kajing jenjar senong ke ba ta kerpatnya lihat nak pran senong sung tau senong nang kuai bang ya tres tom lang di kenang ha nak kalian mai ro ya po nak baik surat had senong nongkong hi kublai ya piba ba ring ya kene ka video teng ya kenduk halunti te hab hi ban kren ya ai ka ba mo fi wa mo ban sngo ya ka jingmut jonga te ko dei bat ka MDC election ngai ke jing yala kalong hap deng ka kot te kiwai ki parti ta ngamtip namar ba nakaliang ka bom ro ka sngo ban job bat nakaliang upra sngo ban job bat nakaliang BJP sngo ban job so ba job sudah te nga badai unong kersan jong ka kot te la ka jong ka daw hab hi ban peniang nga sngo kene ka ganti ba mentaro kene ka MDC election nga sngo ban wan ra ka jing job te kajing kala hakane ka sinong jongi ngi ilang baka surang to ka surang ngi ba nadu mensiwa kane ka sinong jongi kalalong ka ba klempoy surang te mentang ngi ba lang ba ka ikamba jong ba perston ngi ba kane ka surak kala jan poy sadu sinong te kata de ka wei ka kamba ka ba u MLA jongi ulala ya kene ka butlum ka yok ka kot te ngangej ba ki paj ba ki i ya kene ka kamba jong ba perston namar ba omde tang mengi ki ba dang klan idon kam ya ka surang rei ki ba pang ki ba sitom ru ki don kam ya ka surang bat ha juk ka por ki ba yap ru ngatip ba ki don kam ya ka surang sujat ba ki mla syuk ban kren te banda ki la ban kren ngatip bakin ong ngai ya ka jing jenjar jong kikun kikti ngai ya ka jing jenjar jong kapatang namar bahasa ni sesunong jongi ya ki bapang hab ban kit ya ki bayap ro hab ban ra kata ketika jing a jongi ki pa pekat da kumwai kumar ngiron kampan ya pet khwa ya la ka jong ka sunong la jong ka ei ka ba ka sunong jongi ka don kam te
ngidon kam ya kata namar bakan ne ke jing lak bha ba prostun hato ngi klem das ngongu ya o kam don jing mod te ngidon kam ban ngongu ya ubri uba lak bha te ngi iba kasuro kadang sniu kadang kharu kharam te ngai lang ba ka jing ai jongi ya ka bot hau bara bok tok song ubadai kandidat naka NPP mu un sayarap ban kersan ban penbhai kan ka surok dei lang ba ka jing job jong o ka jing ai jongi ya ka ti ka diang kamon jongi mangi kum ki paj ba na chong nong kwai te lada ngiwan na sakano ko jaka ka ba kemen te dala po sa snong ngis ngosi kiwai ki lada kiwan na sakano ko jaka ka ba kikmen hado ying ngipat hab ya kerdem kwai ya mau te dei na kata ngidon kamban ya berkat nak benta ke jing lak bha ba perstun namar ba kumba ngaong to ai ba kumbang ikmen nadu sakajaka ka ba ngiwan ngin kemen hadu ying kum ki wai pat ki para nong song song sene sa mo pran ne sa nong sder